Khasi ha bar, English out, outside, Garo aphal. Khasi hadien, English after, Garo jahman. Khasi haei, English where, Garo pano. Khasi hangno, English where. Khasi hangne, English here, right here, ïano. Khasi hangtei, English there, Garo wano. Khasi hajan, English near, Garo shiphango. Khasi hajuh, English in the same place, Garo uwa apsan on. Khasi halade, English ownself, Garo anthang on. Khasi hala marwei, English keeping ownself, Garo anthang saksa on. Khasi halor, English on, upon, over, Garo khosako. Khasi hamarpdeng, English just in the middle, Garo uwa jatshi thik thako. Khasi han, English dark, Garo dohgep. Khasi hap, English fell, Garo gaaka. Khasi haphang, English in front, before, Garo mkhango. Khasi hapoh, English below, inside, Garo nyngngo. Khasi hapslap, English rainfall, Garo mkhawa. Khasi harud, English beside, aside, Garo rkamo. Khasi hati, English elephant, Garo mongma. Khasi heh, English big, great, Garo datla. Khasi hep, English younger brother or sister, Garo chonkhalkpa jong ba nono. Khasi hikai, English learn, teach, Garo skhia. Khasi hima, English demon, kingdom, state, Garo adok ba chiga. Khasi hooid, English yes, all right, Garo onga. Khasi huleng, English ape, Garo huro. Khasi hynbew, English brother or sister, Garo jong ba nono. Khasi hynmen, English elder brother or sister, Garo dada ba abi. Khasi hynne, English short time ago, Garo daw mangmang. Khasi hynnin, English yesterday, Garo mijal. Khasi 70, English 70, Garo 70. Khasi 60, English 60, Garo 60. Khasi hynriew, English six, Garo dok. Khasi hynroh, English frog, Garo bekblok. Khasi hynñiewtrep, hynñiewskum. Hynñiewtrep, hynñiewskum. English, the seven families, seven hood. In the beginning of the creation, according to the Khasi belief, that's mean 14 all families divided to seven, seven two heaven and seven in earth. Garo, nok sni jam sni, a ba chengo, mni Khasi rang ni bebe ra ni geta. Ïa a gel sako nok chibri dongana. Nok sni de a gel sakon na. Nok sni de salgi china. Ban thoh bad ban kynnoh ruh ngam da nang bha. Wat la katta ruh nga kwah ban share ïa kaei kaba nga tip bad ba nga sngewthuh. Namar ngam dei u nonghikai, ngam dei ruh kino kino kiba la bit la biang, hynrei kat kaba nga tip bad ba nga sngewthuh, da lade ngan share ïa phi baroh. Sena aro ka mat na ba nga de nam me chang breja mai no ba nga de ski kpa mandi bongja aro ka pun kata take wi kpa ma si kpa mandi bongja andi ba nga mai khu wi ya aro mai khu ma sia u na sung na share ka pai nga.